Khoblaya phi ki perlok bejus ngotanar pan page kene ka channel ha kane gasngi ngi don hang ne ha dol nong nong knum kawe na ki chika ba pau nam pat ka dai kal dol nong ka ba ar ha jing he ha ka dau ha ka isha teu neu jing king ngi i menta kum ne te shan phin se i ya ka ching phu ching phing jong kane ka dol nong nong knum da ka ba i Chief Minister Bodon Burom jong kami khalia jong i Konrad Sangma lawanra ya ka khatlai klur te nginget balang ba da kane ka khatlai klur balawanra da Chief Minister Bodon Burom jong i kane ka dol nong nong knum kan saphu bat kan salong ka chaka ka ba pau nam ha ka chaka ka ba itnat tam ha kane ka dong ka than ka jongi ka bang kwa ban ya share menta kalong ba ngakarpat ya kinong wan jungok kai laki dai na kano kano ka dong ka than ba kin sngob ha ban dele fikir ba khamtam kumno ban banra ya ka jing khuj jing suba namdai ban ya bret pathar ya ki plastik ki belor tendai don kaman bu haki chika ki ba ka sarkar kelapan krek lang ba da ka jing ai jingarap haki porsnong jong ka snong ding yang bat jong kaneka snong nong knum ba latei ya ki jing bu bilor ki plastik da ki do belat ki belong kum ki dosbin ki ladon ki pan khana hasilyang sasilyang jong kaneka dol nong ki ladon la ki jong ki pan khana kumta philalaj na kinu ki jing lek bar pathar kumta ka jing kerpat kalong ba kitu ki pajba baro